Kaei ka rngai? Ka rngai ka dei ka kynja ksuid kaba wan mih paw khamtam ha kiba jem rngiew. Kane ka rngai ka wan mih paw kum ka syrngiew. Ki tymmen Khasi jong ngi ki ong ba uno uno uba ïap, ka rngai ka wan mih paw hapoh lai sngi. Naduh ka sngi ba tep ki ju ap miet ha kita ki lai sngi lai miet. Ki da buh ruh u dpei ha khmat jingkhang heh bad pynlip lut ïa baroh ki jingshai sharak ne lait, khnang ba ka rngai u nongïap kan wan jngoh khadduh ïa ka ïing ka sem. Ym dei ba ki Khasi ki ngeit ksuid, hynrei kane ka jingïa ap miet ka kylla long ka dustur ha ngi ki longdien mynta. Ki tymmen Khasi jong ngi mynhyndai ki ong ba ka rngai ka mih dei ba u ne ka nongïap ki sahnud ïa kaei kaei bad ka wan mih shi wan mih paw na kawei ka por sha kawei pat. Ki longdien ki ju shad ju kheiñ bad duwai phirat lada ka rngai u nongïap ka wan mih paw man ka por, bad lada lap ïa ka daw ki pynkhuid lane loit law, hadien kata ka rngai kam ju wan shuh. Ki tymmen Khasi ki ong pat ban lait na ka kem ksuid lane wan paw ka rngai lane lait na ka lyngkhuh pakhuh. Song khyndiat u kynja bad u bakhor jingpruid ha ka kot lane plastik, tang kata la lait na ka kem ksuid.